Tugin ya bani lang yu try. Hakmi kababha bar kabaitenat katno bagi para kia syong lang hakabaya sok kawai. Ni priang sngau bhai fi ki par banget ki baiye. Syakani ka jing syakri ba ka jing mani lang yu blay kani ka ying ka ba kentang ka jongu. Baru blay kirku yangi. Lemba kani ka kenta ka bangin raya ro. Ka bangin khot kerpa diu. Bar ka bangin pediang ban sngap rui ka ketien ka jongu. Ngin petengnya ke jing syakuri ke jongi ke jing ruai ke ba ars pa nyobu saw ba ars pa prapuar kam jan ablay yame kam jan yame namar jing yap ukris yang awat be hang tangan riwai di kam jan ablay yame kam jan ablay yame kam jan yame kumtu bro idekhat ars pa nyobu saw ars pa prapuar. Come, John of Yame. Come, John Yame. Namar jing yap ugres yanga wabe. Come, John Ablay Yame. Come, John Ablay Yame. Come, John Yame. Lakom unong Yahweh. Lasep kasngi jingdom yang akalap ngandem kakli hakajing po sniudi. Come, John Ablay Yame. Come, John Ablay Yame. Come, John Yame. Hanta to I can bow. Lakum jing king jing ai eruto ai dengan ting angel bangka wadi. Come, John Ablay Yame. Come, John Ablay Yame. Come, John Yame. Haba ngatang syukur jengo ngansay nala kijeng kuslay Bethel ngantay hagi jeng jen jardi. Come, John
Aban dayo banher syatu syakli bonai kiklur budim nan klet batsni hantangan riwaiti kamjan ableyame kamjan ableyame kamjan yame. Ashwa bangin le yang play ke jing duai ngin sha skor ya ka tin ke jong play ke bangan puli hefi na ka gospel ke jong Matthias kalenong ka ba arpu sao bat kalenong ka ba arpu riu ngan ino katto kat ni ki khon na ka ba arpu sao de ha bawdang shong halor ulum ki olem kisenran kilawan ha ujar jar ki yaong tu ya thu hangi lano bakini ki ei ru kin long bar ka ba kumnu ka dak ka jingwan jome bar ka ba waino ka ni ka pertai tiu jisu la ya thu bo long ki tu sumar unu ru unum syukor ya fi na babun kin ya wana ka kerteng jonga ki da ong manga ubau kres bar kin syukor ya shibun bat pin ya yo sko shapangi tma bar ki jing bana ya ki tma tu sumar pi wat sngo kuslai na marka day bakini ki ei baro kin long enrei ka bakut kampat jia na baki kenjaban riu kin yeng yele ya ka kenjaban riu barki himaru ya ka hima bat kin long kinem sniu barki jing yap them ru barki jing kenyu jumai hasibun ki jaka enrei kini baro ki long tang ki jing sedang ka jing jenjar enrei pinyo duai bakata ka jing pet yap no jong pi kanom long men telang lemne hagasngi sabaton na bahang ta ka kordit ba kan long kat ka ba ompat julong nadu mendang long ka pertai hadu menta lemne kanom long syuru tilem da pentukut no yakini gisngi kanom lajim kawai ka do henai na ka benta ki bela jid on pentukut no ya kita kisngi tunang piti ya ka parsi nau ding dembur abaga tenat jong u kala khilung barka seisla pitip bakal liur kala jan kumju mapiru aba pinyo i kini ke baro tu tim bakalong hajan hagi jingkhang sisang ong hapi kani ka pateng ben riu kanom lek no tat on dala pendep no ke baro balatho ke baro ka beneng barka kendau kin lek no andre ka tin jonga kin om lejno setia. Henry Syapang kata ka sengi berkata ka poru om dan batip lemni ki angel ki beneng Henry tangu kepa jonga. Di kumba lalong ki sengi unowa kumtaru kan long kata ka jingwan ukunu briu. Nagwa kumta piru tolong ki belak loy na bahaga por ka bapimmut uwan ukunu briu. Sisa nga ong happy Shano ru syakaba on ya lap ya kani ka gospel ha ka pertai baro on ya thuru ya kani kabla le ya ka ban ken mau ya ka ublen kerku ya ka bapuli ka tin ka jong ubari ka ba sha skoru ini tuai aga jingen tang jong kani ka por ngia hingu ya me ken au blay ban ngi dei ya kani ka duan jong ka jing mani ya me pada ki kejat telot jongi ngiwan ban kiu hakani ka ying ka bakentang ka jome. Pada ka donut ka batrang yeme kumbau keirang utrang ye ki waum ka mensim jongi ka sliang bat ka trang yeme. Au blengi wan jan jome bat ku try ngi duairu bamen ring yang i kam sajan jome. Maka ni ka kentang ka bangi don ka ying ka jome ngindala ban mat ye ka jing don ringkat ka jome. Kabangin ngau tu pamadon hasenda jongi king ko try.
Bat meda keren ru yangi shimet. Tuai ken au bele ya rab yangi. Bangin ino shipor ye ki bangi kuslai. Bat ye ki bangi perkat. And I go try bangin pelejing mon. Bangin trang ru banyo snow ke surga jome. Tuai ken ka por ye la ka jong ka balang ken ka jaka. Kabamela penyeng hau ni halom siam. Maka ni ko try ka nong ka ding penyeng syarang. Haka ba ko try ka jing syai ka jome da lele anom tapshu ya ka. Da ka syang henrei kan long ka jing syai ya ka pertei ken ko try. Kada tuai pa men kirku men yalam. Ikinong syarai nerugi pastor teman basan kita khot juga komiti balang. Marko try ikiriu dekat jangka balang bagi para benget ke bai baro bakin damat ken ko try ya ka jing pentemai ke jome halaka sngi. Ban idru ban syakri ya me ban sakhi ya me ke percai ke ba mutlab bar ka bakin riang. Tuai ki ying kristan. Kibere ban yat lemba shibun ki jing bar ki jing ele hale ko try ke ni ka not pai sngiru ki wan ra iki song jingkit ke bakhya ke jongki. Ki umat ken ko try ki barang ji agi singkli ki jongki men. Hare ko try Jisu kan ni kan nong ka sngi ka bangin yo sngo ka sur ka jome ka baong wan syanga pi baro ki batat ki bakhya ka jingkit ngan penjam ya fi. Ko try ba it nga duway na markata. Ya ka ba men ay ya kata ka jingtingan. Baku try Jisu ki ba snow si ba ki ba jau umat kin mat ya ka jingsup om ko maka pertai ka ai henry ka ba mema don ban ai ya ki. Lada day ko try ki ba ban mat ki jingpang ki jing sitom. Haki ba haying haki ba hasem ni halaga jong ka metro ken ko try ngadway ka jing pen khia ka jome namada ka jing jam snam ka jome la pen khia yangi. Lada don ken ko try ki ba khuslai. Nakabenta ken ko try ka kam ka jam. Nakabenta ka jing kalaling ha ka kai ka pateng ka tre ka ta ka jongki to yo ai ko try ba kin mat ya me ubaong long jai ya ka eryong bada shisha ka long jai. Itu ai ken au blame na markata. Kani ka long ka jan me ba ka no pai si. Ka bangin mat ya me ka jing im ka jong kam jan bat kam ha jan jong me. Itu ay ken au blay ka bakum ka ni ka pohor. Ka bago trying you iya ki syam lanot. Haka ka pertay ki ri sa Russia. Bar ka ni ka Korea. Aka Ukraine. Nga duway ken ko trying ki syam lanot. Ki beriban mat iki jing iki jing jenjar ka ni ka pohor. Na ka ni ka tma ken ko try. Iu badan pohor paro. Ki duway ka jing sup ka jome. Atrahan dadam dan balaban keren iki ni kinong yalam kinong sensyar henry ka sur jome ken ko try kan penpat ya ka donon mau bagin yo snow thu ken ko try ya kata ka bakidiban le au bleng ituai ngimtip ko try kan long kumno henry ko try ngi duai ya ka ba me ken ko try dala ka jong kaling hok ji badan bor ka jome men sop span ya kita ka bla do no ya ka eat ka ba thon ya kita ka ba snow si ka ba pang ka ba ut aga ka bor ka ba shapting ken ko try itu ai try na markata ken mau mamiru ken ko try iki ba mat iki jing shalan shop akan nam snew try ba eat don rengkat mami pentingan ya kiru ken ko try. Ban ngi duai la ka jong ka balang ken ko try. Mamen pen yeng ha kini gisngi ke ba gisngi ko try ka pertei ka ba mutlab. Mamen pen long ya ka balang ken ko try. Kan long let kurim ka ba yai pen kre ya ladi. Ban long kum ki tei sakti ke ba sta. Baka no maka no ka ya pe me wan shao. Men shem pangilong ke bla dap ta ko umpniang. Terkuma mekin au blay. Ya ka ktin ka jom ka bangin pediang ha ka ni ka sngi. Abi ki dot note ki jong ikin play wang ken go try ban pediang ya ka ktin ka jom ban ngadwai ato kren ba jam no Jisu. Abi ki ktin ki jom ki long umso. Pediang go try ka ba khat kerpat ka jom. Da map ki lat ki let ki duna ki palat bangi pen snow si eme. Dan nyahat yang ida hisap ujame, dan satno da kasnam ke jame ko try.
Bat ku Jisu ba it bangin mi nang ni. Kibala pentamai bat kijing tau ba tamai. Ni aingo ba pediang mas ngau. Na ba keteng badan boru try bunong penim jeng Jisu Christ. Ngi duai ngi kerpan bangi pan kini baro. Mentah halakataru. Amen. Agni kapor ngi nyopan ban pendep iki kam jo kabalang. Ningkong kum kabalang ni pediang sngobha ban gi pen pau ko jing sngongu ye teman besan bishar hek ibalong teman besan jong kabalang lum ksyai ibala pelaj por me dan rekat leman ngi kum kabalang an sam ya ka khubor na ka ktien ka jong blai i duai bo blai undan rekat lem i teman besan ka khubor ya ka bangin sayo sngo kan long ka khubor ka ban ai ki jing kerku na komentar jongi ni bidang sob haru yaki bahyang masam jongi teman besan iblai wan lang sakani ke jaseng ajing don jong phi kalong ka jing singan yangi kum ka balang ka jaseng an thai kalong tang suai kani ke jaseng ai inong kran inong ikong nandita lengdo ha ka jaseng jong ka senior christian anniversary society la shibet ha ka por sauji inong kran inong di Master L. Walang. Hak jaseng Hindi service, hapen thom kra, hak por sausiteng inong kren inong Master Marbanyang. Hak miet balang kata arpulai tering, kadai ke jaseng diang balang bat weng suspension. Ban kuliah sedang badwai inong Master Bidonman, bat ban keli jingkeli, iteman basan HW Tham. Haka arpun riu tarik kasih sejan kadai ka jaseng pedang riu dekat ban polis sedang berduai iloi masta arpongro ban keli jingkeli teman besan LA dekat haka sengiu trai banwan kata ka arpunyo tarik kadai ka jaseng sakramen haka por shosteng ka sakramen ka jingpen baptis ban polis sedang berduai dengan masta tilengdo Bat haka jaseng ka basibije ka sakramen ka jing khawai trai. Ban polis dang badwai ban besan HW Tham. Bedai bakani ka sakramen ka jing baptis. Akarpad ikita ki badan jing temu ban pen baptis iki khun. Sobha ban pen poi iki kerteng. Jai astan sekretari jong balang halani shua jong ka si sajai. Kani pat ka deka kadan kowe ka advertisement jong kabalang. Kabalang ka khot application na kabenta ka post head teacher a John Calvin Presbyterian LP School langkarding mingi ha ka jingsi ko ba khatsan hajar tangka fixed pay shibnai lembar annual increment. Inong apply ki di panlong kibla pass ya ka BSc lani BA lani BCom bat kibla pendep ya ka DLED lani BEd bat kibadan ya ka mathematics aka class 12 idai banlong kibla dan experience sansnem aka kam hikai bat kidai banlong kitkhat ka balang Presbyterian idai banyo ya ka recommendation na utuman basan lani pastor in charge jong ka balang bakidan ka arta jong kiba apply kadai banlong hapo Saupu Snem. Idai ban apply haka standard form, kandon ka written test, bat ka practical teaching haka personal interview. Ka tarik ban penpoi, iki application kanlong halani shua khatsan tarik April arhajar arfuar. Iki application dai ban penpoi ha John Calvin Presbyterian LP School Langkarding Mingi. Haki working hours kata khandai baji hadu arbaji ni hayang mani jong kabalang lum sia idairu ban ai rangkat bat ki mobile number
nang bansuk ban kontak na kabenta kasngi interview ba on sabo. Candidate kin lut hi ya ka by like by one interview. Kini pat kilong ki jing aingo ki bangilay yo lum. OT sang pliang ban penkentang ya kini ki jing aingo. Join it way. Atrai ubelai baru kepai jungi bapeneng. Kumni wan hikijat ki bakui ki jomi hakani ke no pai jungani ke singi ke bakrau bat ke bakentang ke bami melasha so bhaingi kum ki kun ki jomi. Bangiyo e ke ban wan ni ke ban kiu ke yeng ke bakentang ke jomi. Ban syakri ban penan burami ke teng ke bakui ke jomi. Aingu ime abelai na mata ke paro ki ba melale ke jingim ke jungi. Melayarap yangi melasumaringi. Ban melada melakeringi. Bargani ke por aturangi wani kijat ki bakui ke jomi. Ban IT hami aturai na mata kini ki jing ai ki baret ki jungi. Ke balang sibenta na ke jing kerku ki ba me melakerku ke jing em ke jungi. Turai ba it long lam lor kat ban ngi wei pe wei ki bala ai sikini ke kam ke jomi. Ban pen kentang hami kini ki jing ai ki baret ki jungi. Bagi long ki ba bet ban penan kam kanu kanu benta baga balang kadon ya ka ban penan kam ki. Try long lam lor kat rubat ke wei pa wei ke rempeying Kristan ki badon halaga jong ka balang ni bat kumju I wei pe wei dekat jong ka balang ye ba me atrai mem sebla ino eki bat mene sumar eki bat mena pela eki atrai ki nang ai khamba jaga kam ke jong me agban pen phang ye gospel ke jong me hang ni bat chawei kumju ani ka por ngi wani ka ban IT me trai na mata shakri jong me badon ka bentai ka ban sami ka kubor ka jing pen em na ka pedeng jungi hakani ka por tribe it lon lam lon kat bat u IT me tribe ka ke paro ka ban ai kan lon ka jing pen ya ka jong men sim ba khu ju jong me bangin yo ru ka jing bam ki bagin jaman sim bangin mi nang ni in long ki breu ki ba em agalanti ka be de ka tum kamon ka jong me so ablay ka jing khot kar pat ki jungi Mabru kilai kilat paro ngi sem gejing em gejing I kabaman kasi naba ketang Jisu I pan amen. Ngadap da kajing sngongo yublay. Ubalay alam yang abangan dran bat pi kabalang hagani kasngi. Da kajing ya penbet kabala kamslem. Bangai ngu yublay bakum kabalang pila kenmau. Banai bentai yang ai kabangan yo banwan sami kaktin ka jublay. Bat bani syakri lang bat pi ki parbanget ki ba iit yang ni kabalang hani halum siam. Na sngosingan sibun bani I pastor teman besan. Ibang ajupet syakiru kum ki kepaba kenjaman sim jonga. Akapor baga presbyteri kalabo ya kaban penkre yangi syaka jing syaka ordination kum kita man basan. Di iwe ni kita man basan nang ni bala penkre yangi. Bangalayo sibun ki jing hikai bat kum tanga sngo shngan. Bai don ru agani kapor lembat ngi. Bat kum ta agani kapor kaman sim kabas sngo kyo. Anay ka mas ngusngan ru ka juga por. Ngayeng ya ka man sam pring jong hiktin ka jong blay. Wan rai ka jing kublay ka bakerpang na gayeng ka biya don rengkat agni ka por. Ka balang ru adin mangiway school pen pao ngalayo ba niya tu banganwan siya ni silum siyam.
Ilong ai kublei lam ki para bengen. Bari ki para nong syarai hang tu halum siam. Kaji kublei ka kerpang na kaliang kabalang na margata. Ublem nang kerku ya fikum kabalang. Aga jing syakri ya ka kam ka jong u. Ngien peteng ya ka jing syakri ka jong i da ka jing ruai ka ba shi spotlight pun yo. But shi spotlight pusan. Kaktin jong me ka labiang. Bani alam syakut ka klau. Long ka jing syai long loo. Bani tu pamida pau. Tin bane long hami. Kum hakani ai ngin le. Shi spotlight pun yo. Shi spotlight pusan. Ini duai. Ajo keren ba jam no Jisu. Iktin jong me gilong umso. Keren atrai ngi shashkor. Melong ublehi. Aga kerteng Jisu ngi duai. Amen. Pastor, teman pesan. Idukot jaga komiti balang bad ki para bangit ki bai baro. Kibalong kiri dekot bagi dekot jong ka balang hang ni halom siam. Balik sila da don ki bam deiru nak ni ka balang de biar don rengkan ban syakri ha ni ka nok pai sngi lambat ngi. Riang sngo bhai fi ban ngai khuble fi wei pe wei ha ka kerteng ka badan bor tam ka jong tribe nong penim jong Jesus Christ. Bagi par banget ka benta na ka ktin ka jong blei ka banga don ban ya sambat pi. Bat ka banga da kentu ya pepin puli ru hayeng. Yaki lai teli ki lenong nakabangala puli ru hakabasdang ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka ba arpu saw ka lenong ka ba arpu san ka lenong ka ba arpun rio. Iri ki benta ki ba kam jrong bat kani ka benta haka ba utrai Jisu ula jubab ya ke jingkali jong ki sunran ki jong u ki ba kwa bantip ya ki dagi sngi ya ki dak jong ka jing wan arsin bat ya ka ba waino jong ka perthei. Kalenong kabalai puar baro uji sulaya tu ye kita dak jong ka jing wan arsin bar ka bawai no ka percay. Nganum da keren shibun ye kani ka benta namar kala syai tang nagi jing keren ke jauh jisuhi. Bal ada day ban ya puson kam jeliungi dan kam da ka Bible study. Ngai ngo yo blay nga juyo jingker ku nei wei nagi temen besan nagi ka balang iba ay ka Bible study nga ju ngap ha ye ki jing hikai ki jong nga kermen bai ila shimru ikan ika benta.
Kalenong ka ba arbusao kaya tu yang iya kita gidak bangin sngau tu yang kita jingwan arsin ber ka bawai no ka pertai. Henry shidukhat ka bangim dei ban klet bau trai Jisu hiwong Henry syapang kata ka sngi bar kata ka por dan batip lemni ki angel ki beneng Henry tau kpa jongahi. Kalenong ka ba arbusan ka ka lenong ka bau trai Jisu uhikai ye ki senran ki jong hagi parshi kumno bakin hagi sngi ke bakaddo kalenong ka ba arpusan kaya tu ya ka parshi jong ki kentei ki sipongut ki thei sati ki bastat bar ki babien ka parshi jong ki talent bar ka parshi jong ka jing bishar kum ba penya khlat ye ki blang na ki lang brot bagi parsi kim dei tangki kana puriskam lani ki kana ringdur henrei ki deiru ki kana ki badan ke jinghi kai ba jeliu ka bau trai Jisu ju pandan kam ban penrung haki ki jinghi kai ki ba jeliu ki bamayan belai ban ki ba kenjam mensim banamar ka changi dei ban yai puli ya kan ka lenong ka ba arpusan ban snong thu kumno bangin haki lagi sngi ki ba khaddo bangi yu bau trai Jisu lada keren lagi senran ki jauh. Bagata ka jing bisharu udah pen iya ka hagadur jong ka parsi kanong haka rukom bala penia klan ya ki belang bagi lang bron. Bagita ki bala le isn e yu ang utrai Jisu. Bahaba kila keli meno bangila yu i bamela tengan bat bangi ba ngila ai bam lanim ba mesliang bat bangi ID. Menurut bangi yu i bamelong nong wei bat bangi khot lem yami baru trai Jisu ong haga ba phile ya ka ha wei ubar retam na kini ki para jonga philale kenyanga bat dei kani ka bangi ken maru ya ka tu ka parsi jong Lazarus baru riuspa bau riuspa ono la poi hadujok la tau yu udau niu jo uding pro namar bau shim la le isne yu nong krong ubalawan up krong yu bat kumta ka jing hikai lembaga ni ka parsi ban le isen ai bat ban sngau sen ai sngau lem kani ka jing khot ye ki banget kani ka Bible study ka bau Jisu ushim ye ki senran kam dei ka jing ya lapat ba namar shisin perkat shisin puli ye kani ka lenong bat kam tam ye kani ka parsi sngau kum ba ka jinget ka stan ka shong nong rim kum ka jing hikai niam Hindu halor jong ka karma baki bale bha ye ki wei ki poisha beneng ki bamle bha ki poisha du jong kani kam dei ka jing ye seng yalam kani ka dei ka jing hikai Jisu yaki senran ki jong u kani ka kamra kelas ka bau shong ban hikai Bible study yaki ni ken ki balayo i ka jing ya lenti jong u yaki ni ken ki balayo i ki kamba ki jong u yaki ni ken ki balayo snow ki jing hikai jong u halor ulum bau trai Jisu hakani ka jing ya lenti ka bala kut artat ka jong u usa ai kini ki jing hikai pamayan ba anda kilang nget hau Jisu ko ba ong Jacob dara ka jinget kalong ka ba klem ka jingle kanong ka ba yam la pen yang ida ka jinget henry ka jinget ka bom pentre kam ha ka jinget dei para brio kalong ka jinget ka ba yam pada mar kata ka jinget kristan ka yeng ha ka ni ka nong rim ba ka jinget ka de banong ka jinget ka betre kam ha ki jinget dei ki jongi ki paman kaski la kalong ka jingarap ye ki ba don kam ka jingle isen ei ye ki bangi dei ban skau sen ei henry ki para banget ki ba i ki jonga silenong hadien kani akan lenong ka ba arpun riu nganda puli efi nado ka khat ka ban riu ka ba utrai Jisu uya thu ba ukren kumni bala tho ru kumni nado ka khat ka ban riu abo Jisu udang don ti ha Betania hakmi utau Simon uba pang yang tho li kilawan kalawan ka kentei hau ka badan ka dabi alabastar ka jingsle ka ba kodor bat ka kalathe ka kli jau abo shong bam abagi senran jong u kila yo i kila sngau bitar kila ong yaka banlei kani ka jingle no e namar la bandi buns ba ya kani ka jingsle bat ban yo ai haki baduk abo Jisu ula tipti ula ong haki balai pikus lai ya ka kentei namar kalale ya ka jingle babha ya nga nabapin yo ya ki baduk lem bat pi halakasngi Henry yang pimyo ken halagasngi.
Nabahaba kala the ya kani ka jingsle ka met jonga kala le ken ya ka ban kelan muslav ban tep yanga. Shisha nga ong happy shanu ru shaka ba on ya lap ya kani ka gospel ka perthai baro on ya thuru ya kani ka bala le ya ka ban ken mau ya ka. Ki para banget ki ba it ki jonga ki sunran ki jong trai jisu ki dang ken mau biang bau trai jisu hikai kumno ba dei ban le isne ki ba dok. But kita dong niaru ya kani ka kentei kabala wanra ya ka jingsle ka remdor ka dabi alabastar namar kalawan ban penpat ban the ya ka hau jisu ki ile no bale kam ai ki badong baru jisu ong kalale ya ka babha bari ka balale da kani ka kentei on yalap shanuru shabayalap ya ka gospel agi sngi ki bakado kumnungi di ban ki para bagen. Om tang daga parsi jong ka jingle isn ya ki baduk henry hale kum ka ne ka kentei. Ka ba pensle yo jisu. Ka ba nyat ki kejat ki jong udalaw nyo kli. Namar ngi shem ne ka ni ka ju aga gospel ka jong yo anes ka lenong ka ba khat ar la ya thu yang ina dok khot ka ba ningkong ka ba pra ba ka ni ka riu kentei ka dei ken ka Mary ka para jong ka Martha. Lai sin ngi puli ya ka Mary haga ktin ka jau blay bat kerpang hagi gospel. Ngi shem ning kong ya ka gospel ka jau Lukas ka lenong ka ba shipo na do ka khot ka ba lai pu pra habo try Jisu ulai ban rung haga ying jongki hangta ha Betania. Bat ondo lawan rung ha ying jongki ngia tip bat ngi ken mau biang baka Martha ti namar baka tip ha ya ka jing bang ya ka jing tiang Jisu kalabun kam ha ying syaja ka tip ya ka ki jing bam ki bau Jisu ubang ka tip bau Jisu judi sini hale ka tip bau Jisu umbam ka tu umbam ka tai kada pen kre kerpang ya uki jing bam ha ying syaja namar baka tip ha syapang Jisu ka ru kata ya Jisu. But anda baka Mary kayo iyo Jisu bawan. Ka klelut iki kambaro haying syaja. But ka syong haki kejat ki jong u. But ong ka ktin ka jong blay. Ka Mary kala syong ru haki kejat utray. But kabala syak skor ya ka ktin jong u. Para benget kiba iit ka Martha kam skot hu ya ka iba ka Mary ka le bat kala let ban mudoy ho try Jisu ban ong pet ka tu ka para jonga kamwan yarap kam yang haying syadja balay mem ong ya ka bakanwan ban yarap lem yang naman nga penkre jing bam kiba bang ya me baru try Jisu ong ya ka ku Martha aku slay bat papen si tom sat yala di syapang bun ki ru Andai tangkawai kebadan kam ka Mary kala jid ya kata benta ka babha ya kebadan rong no naka. Nadu kani ka sin ka baningkong bangi syem ya ka Mary hadu aga lenong ka bal arpun riu hagatay ka bau Jisu udang syongkai bakal ay ka dabi ala bastar utray Jisu ong ya ka kalale ya ka babha kabanum rong no naka. Kaigi para banget kaban kambha ya ka jingle isne ki badung kaigi para banget kaban kambha ya kaban pendap daga pniang ka baken jaman sim kum ki taisat ti ki bastan kaigi ba kambha baka Mary kalale kani ka jo ka Mary ti ka bahaka ti ka lenong ka ba arpun riu kala penpat ya ka dabi alabastar kani ka jo kan ka Mary ka bangi syam ning kong ya ka habau try uwan kai haying ka jit ban syong agi kejat u Jisu bat ban snap ya ki ktin ke jong mdan ka wei pat ka ba kam kong san ya ka lait na kata ban snap ya ki ktin ke jong Jisu ka wei na ki dak jogi sngi ki ba khado bala kren daw nong ya thu lupa Amos halor ki baro ki bangilayo ki dakum bagi pau tingkren ke kitab ka jong Amos ka lenong ba pra khot bakat wei ka ong hakmi ki sngikin wan ong utrai ublay bangan bu ka jingkerdo agari om ka jingkerdo kpu lemne ka jing sliang ya ka henry ka jong ka ba yo sngow ya ka ktin utrai kadon ka jingkerdo agini ki sngi om tangga jingkerdo lani ka jingkerdo bam kerdo di kadon penban ka jingkerdo ka ba syirkai ka jingkerdo ya ka ktin ka jong ublay
Nong tho uba kraw bekerteng John Stott uong bahoy ka jingai Kristan kala nang yar bat kala nang piar henry ka jing roy bat ka jing yar ka jongka ka ba klem jing sutit ngob hamam uong de ki kentin de ka ktin pareng uong ka don ka jing san ka bangyong de ka pareng ka growth without depth. Nam tip hadu kat nu ni perkhat ya kani. Baka jing im Kristan ka jong iha kini gisngi bangila roy haka jing bunpat henry ka jing san haka jing long mensim haka jing trang ya ka ktin ka jong ublay pan ngila nang hiar arsut. Ipara benget kiba iit nga syong hang tay hamau prem pia tip ha syamau prem piru kible jia poi ngala he ngala kena hamau prem kendiat ngania thui ka snong ka jonga hamau prem ngidon ka opar mau prem bat ka lowar mau prem ngidang kena mangi ngi imlang bat kini ki parlok Nepali hapo opar mau prem lele ki bon bagi Nepali ki barimasi ki ba aidut Sipaw kat san snem mentang am dayu isu ya kita ki parlok Nepali kum bagi judan kidan ki wei pat ki jaj ben riu ki bawan syong snong menta bagi kambun ki ki Muslim. Ngi hamau prem pi bela jiwan presbytery sa te syangi PUI bangi dan tanggawai kemadan bangi pediang JSN presbytery ladadan jingaseng ya lab ladadan jing ya lab election ladadan presbytery ladadan kanu tanggawai kemadan ka bangi penlong jing ya lang kata kadang kemadan bangi ong kemadan Musliman. Kanin dalong presbytery mangingi dap mibu syuki kumbalai hajar teligi syuki kingyam. Ngala budin bahabat ngala pet dalong jing ya seng kini ki Musliman. Kisyong tang kisyenrang menjubu syukiru kisu siang daga kenjatar pulen kum tu ki syong nadu kena ubalat sausnem hadu temen ubalapal hadu urang ba ubalapalat sau posnem bandalong jingya seng maki ka jingya seng kalong ka ba jelan ka ba ne adu kum balai kenta ai menjudan jing ruai menjudan jingya tu kana menjudan ru ka jingya ruai special number tambang 4 CUE bandan weiru ubayok tia menjudan kena bamare syarum barok kisngap dengong ya ka jingpuli ya ka kot niam Quran ka jongki ngamdan ban pendrem ban penkesan ya ka niam jongno ngangaburam ya ki niam barok kumila ka jong badan AA shisha ka bangayok jing hikai bario iya ka jing trang belai badi ka jing sliang belai joki digi parlok Muslim hangtai hamau prem baga jing roisted ka jongki menta kalong shipau khatsan snem menshua kidan tangi wei jakab bane belai menta kidan sau teligi mosque bahe ar teligi madrasah tang hamau prem para banget kiba iye akan ka lockdown ye long jing seng hayin ikun jongi habile online class ngarung adon kun bala jandap si postnem unda yo le online class sakale kai mobile mtip bam tip di mtip ngim tip met syu dalong ali pelong jing seng duai lengin ya duai ne pelong jing seng si phang la kwa di si phang la kumta angit phia kendu kumta ki kemi haye hakadi ka telang bakhriat bhang ya lami usate silum paring salik kai ma firu Syaklit lu paring kadang kau wei ke jakamani belai jogi Buddhis ke monastery. Tang step ngalet syatu, tang syai berngut kum tu, itu ki parlok Buddhis tang haka jan sao. Kira-kira tang step perngam, ban pulih ke kot niam jogi, ban tuai, kabangam skutu ki tuai, tambah ki tuai. Para bengit ngadol wei parlok. Batray banyalam hang tiha Anjali. Hakaway ka compound bagi ongyan ka compound. Hajan Anjali hang to kini tangki bihari badi syana kita batray kambaret baria. New perlok kurteng Arjun Singh pilaban itu yu le si pila jukhat yalam. Udai Punjabi. Utray apreng jong kini gijat ben riu. Upenlong jingnya seng men step mendai dak ba ai Bible study. Bai tu khana kum ni. Usupuli ya kaktin ke jauh play silenong sipau khasan ngut kibri kiwan ban skap tangi ke jing puli jauh kibam nang tho nang puli kibam nang kot nang sla nagata ke jing le ke jauh ula dan wei ula long Kristan ula la lenden ya ke sam barok ke wei tang da basu skap klem puli ula la lenden bangi kiban ningkong cispa nyau husan senem kebalang hanau saulia terhadap banrki. Hari kecingwan juga gospel hari kasih. Ira dan kebalang kebelajan dap ars pas senem.
Ale yo ngilong penban kiba ningkong henry kiban salong kaddo namar bakala syar ka jing trang ya ka ktin ka jauh blay. Ka jing bang ya ka ktin ka jauh blay. Lada don ay kini gisngi ka bangi day kum ki banget ban im magi gisngi ka bakaddo gisngi jong ka jing kerdo om ya ka lani ka kupu. Mereka jing kerdo ya ka ktin ka jauh blay. Ngi magi sngi jong ki jing hikai bakla bagi nong hikai bakla ki muan da ka wei pat ka kot li kot sao ki wan da ka ni ka bible ka ktin ka jong blay henry hale ngim long sukum ki nong biria hang ta hak kam ki apostle kal nong ka bakat nyo bahaman bagi yos ngo ya ki jing hikai ki da den ju benia ban pet ya ka ktin ka jong blay ya ki kena ngajule ya ha ya ka ni ngo ha ka bible la tho mdan blay true ne false ki kena ki ong bet false kumlu ha bible tho mdan blay kesam ka bakat sao ka ong mdan blay to puli ka dekot borok ka wei ka ong ubabit ka nyu ong mdan blay badai ha bangim puli puson ngam jeli ka ktin ka jungu blay baka wei ni ki dak jog ki ski ka bakat do kam dei tang ki jumai bat ki tma layai ban na ka lenong ka ba arpu sao sao sin tang ya ka jing syukur baka jing syukur ni ki banget kan wan namar baka jing sngow thu ka jing tip ya ka ktin ka jauh blay kalom tang hasla nala jungat pia ka ni ka shanghawya shipor bandalet keren nele kerpangi ki samlang abun kam ka yit internet google ban yok khana biria jokes malam nang perki ki ong nam mlong tu no keren ngakli khun run dawan jinge seng ong ya thu khana ayu jinge seng ya thu inga tang jokes khot bible nei rum kan mau ni magi sngi jong kata ka perthai entertainment banda don ha ka ying ka jauh blay ru ladam nang entertain ngimla ban pediang ya ka ktin ka jauh blay ni magi sngi bagi jing hikai ba kalabar ka jing syukur ka ba kata henry to penlong bible study hikai syapang ka jing long blay manu banwan ni ap tang ki jing bam ba bang ba thiang kadang ong yo khun jong ha kini ki sngi oh bang ken bam asal tang la bam asyar ka jaka ka jalong kumno ngi im kumta bangi bam jadu asyar ngi bam jing ta ka ja bagi parbange kibe it namar kata la don ai ba ka mary ka don ban hikai yangi namar ka don tangkawai ka jing trang anda ka don na kejat jauh jisu but yo snow ye ki tin ki ba ukren namar ki parbange kibe it ki jongam don ka wei pat ka bangila ban im hagi ni ki ski ki ba khaddo nam da dei ka ktin ka jauh blay bar ka ktin ka jauh blay kam dei tang ka kot ka ba haba don jing pang ibu ya ka hakli sing thia habli hospital dei ban ra you plus bar ka bible hem ki parbange ka don hoj kata ka boru mereka dei yang iban puli puson bat pentrai kam ya ka au jisu ong kala le ya kata ka ba khongsan bar ka babaha namar ba kadang ka jingtrang ya ka ktin ublay bandala puli ka ktin ka jauh blay kum ka mary kandala snap igi ktin jisu kum ka mary kabaya pher bar ka martha ka tip ha yo jisu mereka mary ka skau thu yo jisu ngina dei ban rung sya ka jeli na ka jing tip na ka jing itu sya ka jing skau thu yo jisu pero fikili yang itu ilok jonga ngani thu ifi ngila itu na do dang khna kalop story jongi ka bajrong ba mentau snem ngini celebrate ka jing dap khat san snem ka jing tho jongi nda tip hala itu na do dang khna la itu tanpa skau thu ka dang simpori mat dan ko por ngalawan jingwan dang pu samerkin da poi ngalar khiba ipadesh penat pur ngam te balai haban dia keren mahasibet o pleng menem stem klet thar ka tawel dan kam ban dia keren ban pelut por ban rung sya ka jeli jong ka jing ngau thu ya ka jing dei ka bajan baru try kam jia tang da ka bawan jing ya seng kam jia tang ka bangi syakri ka jia da ka por bajan bajar jar jong baru try ba man ka skingan dan ki kejat ki jong ugi par bagen inom la ban rung sya ka jing ngau thu lem dangi dan ka jing ngau thu u ayu play ngangas dang puli bible namar ngabun jing keli bha balai ngatrai ru pergi samla ki bakeli jing keli yang balai ke corona balai ke thma balai
Kalau badai ban keli jing keli. Hari ke Bible ke dika ketien ke jong ublay ke bau ai yang ibat ke dika jing penpau. Mendai ban jubab iki jing keli balai. Hendrai ban jubab. Ublay. Apa yang ki parok ki bajia. Panamar kata ki para banget ki bait ki jonga ka ketien ke jong ublay ka dika bangin terang ya ka tang ban yo iki jing keli balai jongi na ki kot pulir ngiwat jubab ha ka Bible ti. Ngin yo jubab nei. Ke Bible ketika kecil nublay, ke bau penpau ialah dia kumbau long. Bangan dalam mat yu Jisu kumbau long, compare ke jia ayu ke jingim ke jonga. Badi hangta ke sin ke paar ngi shem ke Mary ngan rung nok skubai ke bentar. Ke gospel ke jong Yohanes ke lenong ke bakatway, sa shisien ke ying jo ke Mary bat ke Martha ke kenyu kata ke poru para jong kiu la klat nok la yam. Uji suru umuan ban penduai habau pang. Undalawan ang Martha saw skiw la sma iutung hajing tem. Henay undalawan u Jisu ka kapor ka ba kenyu ka ying jaga Mary bat ka Martha sa shisien ni siyam ya ka Mary baga demongan kejat jauh Jisu. Haman ba fi siyam ya ka Mary fin siyam ya kejat jauh try Jisu. Benda don na kejat jauh try Jisu ka Mary ka yam kejat umat. Bat kami kedekot ka balingkot dan bor agak ketin ke jauh play Yohanes katway lai busan u Jisu ulayam agak pareng tang arkentin Jesus wept dan play apa yang ki play ubayam tenjuk bat wat mapi ki kot niam badi ki jinghi kai niam badi ki play barok jogi niam dan play ubakumu play jongi kumba ong jingruai uban ja umat bat uban yam ban ngai i ke jingruai jogi Petra kata ke bagi ong he's been in my shoes nama tangu Jisu ubas ngau tu iki umat ki jonga para banget ki ba i ngai keren bat uwei samla sisin da ka ba syia chat wang ngam nget blay wang yala di bu diu tau itis ngong balay na mar wang imla ban yu iyo blay ban ngong yu nga jubab daga ketien pareng ngong haoj u blay long faceless and ray u blay long heartless u yo snow ya ka way pa ka way ka jing tiet jong klong slam jong aba jong fi ngadang wan jing wan chi sen ilok jong ai la fun jong i dang drus na mi ei yong jur jing ship ha Bang toto nang ai dawai ngandala rung la pendum ya kalaj ngam kwa shu ban pentut ngalau ngi juti ga ya ki muja ngarung hata ka kamra budon nga syong no haru jing tia ngam kwa ban pentut tang arminet rung dan uang yang apa pa pilawan ong kum no fitep pi haprep ki khamat ngo shutep hi ule Emmanuel ule lembat baru ni ule lembat ngi ubangim ton kam ban yu iyo ubangin mat aga jingim ga jongi ngin da rong sha ga jing snow thu ya ga jing long ga jo ngin snow thu hi wo long lembat ngi wat aga por ga ba khnyo ga por jagi ummat ga por jaga jing snow si ga por jagi jing ki palo ki tma ber ki nem snail ngin i wo de chu ubang long jai ya ga rio baru dan bor shisha dan kita yat lembaki eryong ha kani kajan mir kani kana pai singi ude ucu uplay lembat pi upalaban pencai-cai ki eryong berbas kau thu ki umat ki jofi dan play show uba komune uba yam berbas kau thu yang apa dia fi balai abang shem ya Mary aga tigala nong balai pun arpun riu menengala kedau naga basdang aga baro dan basngau thu ya ga jing syakri ga jongka kisngau ba ga jingle isne gi baduk ka de ga balor tam kadai shisha ka bokor tam banle isne gi baduk riong Jisu ino ya ka ti wat kuslai namar ya ka ni ken balale on ya lap sha ka bertai baro hangnu ba ya lap ga gospel ke ei ken kata bakalale kala syakri yo try Jisu hak cat jago dekat donut ke bala IT lot bat ke bread lot au bat ki para banget ki ba it jonga ngala ban IT ya ke jing ai jonga shispa laga shispa ki baduk lai dekat donut jonga kampat pat hak mat jong try kejat jong difna kelong le no ei kalau wai jing ya thu khana
Udon we usim. Ubala ong yo tau mali jong utung yo we usit ada ka keper sentiu jonga. Tak sentiu sudah ada ka keper. Dala tung yo tau sit uong ai bha sungar bha yo ni usit. Ula he rasan tau sit. Ula syat ong kata ka khana purskam. Ula syat tau sit ban pen sngop bha yo sim. Baru sim uong yo uken mau ngadon ka jing temu ye me. Wong to pa im kat ba pimuan nga im na kabenta jong fi. Ngala ai ti lut. Ila ka jing im hapi. Aku we ka sngi ong pa im yo tau mali. Simbat otno pomno yo ni usit. Ong sit pin pomno si pa im. Habang asyat pin itenlat kat ni ka keper sentiu jong fi. Wong hoj pomno. Kan mau ngadon ka jing temu ye fi. Wong to pa im. Apa pidan ka jing temu kat ba pimuan. Wong menta Manno yagi tenat Islam barok no niusin uang uniusin paim pin onno si kini gibolong benta jongati giba pen itenat yang pin penlengkot yang uang hot ken mau ngadon kajing temu ya me uang to paim kat papimon terhadap nang tahu uang pihak arliang nusin mendala pihak arliang uang tahu sit pimon pan penyap no sendan yang asih Pimut ban penduk nak sendan yang asih paim. Wang ken mau ngadon ka jing temu ya fi. Wang lang kaman jong fi paim. Ong tos im kira yu usit bala pihak sate salor lum. Nang tei badon ka telong pentu ya ka Saka tei ka snong red. Ka la tu ya ka snong red ka betul khong ka pamjuyo menuru. Nala tu ka ka baro ka snong ka kemen ka ai buram yo paim. But ông tao xin là ai ti lên bắt ka hun bộ pa im pia arliang yang apa ka jing im jonga jong fi bộ try unda yo ban pia arliang ya kai ka jing tu ka jong baru try upet ya kan ka por ndei ya ki ba hok wi sayau ong ka lenong beribu sau ong ki hok ki jongi ki jan bet tingit akhmat jo blai ndei ki pop pat ya kan ni ka pop lele tang ki hok tang ki jing ba Tangki jimba jong iru utrai wong kini kijan jat jan betingit sudah. Dari ma pi kilong kemi nda hot jabo hing syaja kamera songkai piong iki kun wan ra ka tu ka jan narad harangan nyat. Hang ni bala hot jabo em pim le kunta. Piong wan ra ka jan jat. Nyat kini ka jabo. Utrai dan kam jan jat dan kam jan narad hara. Utrai dan kami ki bajanai pergi bab halupa. Riudan kami kita ke bakloi ban penpat ke Mary ke dabi alabastar hak kejat jong ka ding pena ban ong try nga hang ni pergi para banget haba pi berat ialah dia kejat jong ka ding pena pidong ki jing thau ba kodor jong try ke jing ubi ke jong ba fin dalong kum ke Mary ke ba shu ngap yo try pin yu ibet tang yo ubat fin kwa ban long kum ma u fin be se ke jing dap ren yang jong Da pimdan bat upan pitip bas pau Jisu pin salongkum ka Martha ka bayu I ka jingdula ja kiwe ka Martha ka Mary ka mong kutrai ketika Mary petsi kam so kiai ka jinglong mensim petsi ka le sting ka jinglong mensim jong ka kamon syong ka jat jong me petsi ka te subun kam sa ante ing sya jab ka kam perthei kam ong kum ta shi ibe tang yo trai ba ka shus ngap pa yo bangin da na kejat jo ngin rai ya ka jing rai aban snow tu ya ka jing long khoi kam pop ku Jisu boleh nam ta ka puram jo un ker khu ini tuai aga jing tang jo ka ni ka por ni ai ngu ye me ken au play ba me kren ye ban me yeng aga jing khang ga do not ka jo gi ban me da kwa ban rung ku try ban yo lut Kenang bangin laban rung siya ka jeli ka bakham jeli. Ka jeli ka bakham ya. Bana ka jingtip ngin rung siya ka jing snow to ya me ko try. Ya ka jingene ka ba jan bat me ko Jisu. Banginum ko slain shu ya ka talano ba menwan hendrai ha ka nuga por ko pangida na kejat jaw me. Bangida na ka jinge slok ka ba imbat me. Try ba ihit ya rab iki para bangen ki ba pediang ya ka khtien ka jome ya ka balang hi ken ko try ban pen shite board ya ka daga board jo ka khtien ka jome
marka beneng barka kandau ken lenno nakiki bala tho aka ktien jom ikenum lenno ker kui lo jong pat lang kan ka no pai ski bangin mi nang ni ka jing pen thamai ka ktien ka jom aka ka teng try bo nong penim jing Jesus Christ ki tuai pan mentah la ka taru amen ina poi shi ka bentah ka bawai jo ka jing syakri ka jong ingin ruai ka jing ruai ba aspa khandai punyo men sim jong atu pen kentang sei ka paman para trai bo ka jing long khut ka boneng ha ka do nuot bala suai haba sho yang ki eryong haba slei ba ben ki haki lomru haba kendo ngala that bahang ni dum ban sngo thu ya ka jing long khut klem pom kum tu bro ki khot ini ruai kini ki jing ruai ban ngan segar pat i reverend BC Lingdo in sko bahaban bo ka jing duai lingkot bat ban palai de ka jikar ku ban wai men sim jong tu pen kentang sei ka poma par atrai buka jeng long khut ka boneng ha ka do bansa koma lei shaway wadasha thong kiten rai jing long riu lei chapo ten rai ba yêu biru shisha ha ka jing long jom me gom ki sen tiu ba jeng em ja nai ban ya selok gom ka ngap ka jeng hon play kam kor shisha ka jeng it ya baila gormertai spaba shisha long ban chong jiu nam bat me ha ba sho ngaki eryong habash leiba benki o hakilom ru habakendu ngalataba aban
Ngang way me a try ble buk pa jing ba neng. Namar kri ka por jing just lo ka ba kentang ka bang layo. Akmat lemban me kum ki khun ki sus pa ki jome. Kat berit men besan ibla ai hangi ni ka kubor agni ka por ka menta. Ngang way me a try mar jing ku ba bun jome. Ngal pen pau im jing i way pu baro. Why try kendal bi kubor ki men so ni ka por. Kat ki just lo ka bun kam. Biar apa try kenrat, umun simba kuy, try. Ya kaban pen scam kita nur kijangi, maka bor ka ketian kita me try, kan sensiar di im jangi wei wei baru. Wai bini kubor try kenrat bi, ni sa ka di im jangi kun kita me. Dan kat bitun pesan maka yang kesem kita baru, ka kam ka bisyakri ka balang bidan. Kerkuyi ya try ka jing im ya jing syakri kijangi. Rab dia ya try kun kita me. Bagi nang banai tiada kerja kecil, hakik tiada dan bor kerja me. Tengok imkau dan bor tribe nu penim jengi jus pan ni baro. Tribe ni yang tribe nu penim jengi jus Christ. Kerja ibar nu bom jikot kerja mulai bukpa. Dan bijis tak percaya saya bor jemu simbah kui. Ini sekarang kad lemangi kum kebalang ni halum siap. Para bengai yang Kristen lembak kebalangi dan ini keri kerja ni haklen setak jeng percaya. Ada mentasi bom jikot. Amen.